Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ ha kanai kasngi ingyo i lengba ke gospel laingut ke jinglong lane ki briu characters ka bangiong bonengkong uday ukon sarong auria baar uday ukpa balai pat uday ukon ubahe jong ukpa habang ipej ha ya ke jinglong jong kine ki laingut ki briu ha ke gospel ngila aban yo i ki jinglong baper jong ki Henry ha kene kasngi ngin shim tang ke jinglong jong ukon sarong auria bat ka jinglong jong ukpa ha kene kasngi ngila ban yo i adli ki theme lane kita ki topik ha kana ke gospel ka barengkong kadai ka jing tam sneng jong ukon barit ka jing sarong ka jing auria ka jing u bat ngila arbani i ka jing i ba klemput jong ukpa yala ukon habang ipuson balay une ukon sarong auria lane ukon barit upan kaspa kapau na ukpa jungu ulay chala jong ukpa uang bakopa ayanga kabenta kabha kabangade banyo kane kadai kajing snutho jong ukon ubarit baduk papat usnutho yala ka yala ukon ya kajinglong jong ukon jungu badu tip ya kajing i kajingu yala jong ukon dain mata gadau uklem keli uklem bu kano ka kandan wailut ya ke ai ke bau dei banyo ya ke bha ke benta ka spa ka pau barakot u ayu namaru smutho ya ke jinglong jong khon jungu badu smutho ya la ka jong ka jing i ke bau dan ya lau khon den mata ka dau klem keli klem dan kano ka kandan u ailut ya ka spa ka pau ke bau dei banyo bad ngilaru banyo i ne ban puson halade marwei balai ne khon u phetno na ying ne u leino shakawei ka jaka ban penlut ya kena ka spa ka pheu ka jungu yole se ngilaban i ngilaban ong nengilaban puson haladi yole se don ka jing bom snutho jingmot hapdeng jongki yole se don ka jing sarong ka jing hangame haune khon namar baula yo ya ka spa ka pheu ka ba udai ban yo naukpa yole se don ka jing khwan ladi ladang adon haying hasem ladang adon hang ni yole se kupa junga ushimno ya kaspa junga uhan men junga ushimno ya kaspa junga dein mata kandau kada ke jingkwan ke jungu u petno na ying umino na la ka jong ka ying bad yole si ngilaban ong ba ka jinglong knaret ke jungu ka bampat poi ka ta kerja ka bahe kanero yole se kala ban penlong yu ban petno na ying ban mino na la ka jong ka ying Bun ki jinglong haune khon ubaret ngila ban yu i ban ngila ban poson ko hanmen ko para balai ngaong ya kine ki jinglong ki ba red jong une khon namar ba ngiru ngidon yole se kum kine ki jinglong ha ka jingim ka junga ka jungpi kum ubreu kum ka breu hato hayinga sem hato hapo ke malang kasalang ngimdon ka jingbom sutho jingmot ay klempep ngimla ban like naga nege jing bom yusu jimod hayinga sem hakat kajaka ka bangitre hakai melang ka salang hapo ka balang ka jungi henry kato ka jing bom sutho jingmod jungi hap si kurim ne si lok si tengah ne si khon si kti ne si para snong ne si ki kum ki bru ki ba imlang hapo ka melang ka salang hapo ka balang kapenlong no yanga ban pet na kato ka ying kapenlong no yanga ban pet na kato ka snong ne kapenlong no yang ban i no ne ban pet no na kabalang hato kamdon kane hoy ko hanmen ko parang kadon kajing bom sutho jingmut kawei kapenlong ya kaying kasam jingi ban ya pai ban ya pra ulok pet no kalok ka pet no kalok ka be no yulok ngi i kane kajing bom sutho jingmut haying asam kapenlong ya kaying kasam jingi ban pai ban pra nang tapat hato kamdon se kajing sarong hapadeng jungi iwei paiwei kadan kajing sarong hapadeng jungi kombadan kane kajing sarong kombadan kane kajing auria haune khon ubaret niru ngidon hangi
Hato kane ka jing sarong ka junga ka jung pi, hato kane ka jing auria ka junga ka jung pi ka bangi don ha ka danot ka jungi, ka badon ha ka jing em ka jungi, kampan long yang abade pi ban pet jungai na ka jing I jung I mei pa, ban pet jungai na ka jing yadei hapo ka imlang ka salang, hato kampan long yang abade pi bangin pet jungai na ka jing I jong blei, na ka jing I jong ka balang. Haoit ko hanmen ka para klempep kane ka don hanga badepi kane ka jing sarong ka junga ka jung pi kane ka jing auria jong ka jing em ka junga ka jung pi ka penlong yang nga badepi bangin I no ya ka jing I jong I mei pa ya ka jing I jong ki bahinga sem jong I bat ban I no ya ka jing I ka bau bleu don na ka banta jong I shisha kane ka long kane ka don hanga badepi wei pai wei ngim la banong bangangam don ya kane ngingi don ya kane den matag daw ngi haban pusan ngi haban pej bah ngi haban penrid ya kane ke jing sarong ke jing ngi haban penduno ya kane ke jing auria ke bangi don ha ke jing em ka junga ke jing pi kenang bangin nang yai la ban yai ne ban yai pedang ban yai pediang ban yai don ha ke jing I jong I mei pa jong ki bahinga sam jing I bat ha ke jing I jong ublei nang dapat hato ngim don ke jing kwan ladi Hatong ngim don shisha kana ke jingkwan lade. Habangi pe ya ka jing em jungi ha kana ke emlang ka salang jungi ha kana ke juk jungi ha kana ke sngi jungi menta don weiru bru ba light na kana ke jingkwan lade. Lade u barit, lade u ba he, lade u ba duk, lade u ruspa kana ke jingkwan lade kadan. Kana ke jingkwan junga ya ladi ka penlong nga ban jungai no na ki para marjan. Kana ka jingkwan ka junga yaladi kapan long no yanga ban jungai no na kabalang kapan long yanga ban jungai no na ka imlang ka salang kapan long inga ban syong marwe kapan long inga bangan im marwe hatong im yo I kibru kiba walada kidon ha ka shnong ka jungi walada ngidon ha ka ju ka jaka hanrei kisa marwe kim la shu banwan ban yelong ka wei ban ngi balai kanai ka jingkwan lade Karena kajing kwan lade ko hanben ko para kapenlong yang abad jumpiya pi bansa jungai iwe na iwe bansa jungai ban pet jungai now blay but naki para breu jungi den matagadaw hagane kesngi uneu kon baret haga gospel ke bang yos ngeu u khot u wearing ai pi upen I yang ai pi pe je kajing em kajing pi bread no ikane kajing kwan lade na mar kane kajing kwan lade kapenlong ya pi bansa jungai na imei pa na ke bayinga sem now blay kum balong mga nang dapat ko hanmen ko para hato ha ngingim don se kana ka jinglong kanarin ha ka jing em ka jingi wala dang ila helasan wala dang ila temen wala dang ila rengba ngila kot ka jingmur ka jing perkat ngiong henrei habangi pe ja ka jinglong ka jingi habangi pe ja kom em ka jingi shisha ngidang long kibarit ha ka jingmur ka jing perkat ngidang long kita kinarit ha kar kom em ka jingi ha kom kren ka jingi ha kar kom yat ka jingi Den mata kadau uneu kon sa jisin wong inga bade pi pe ko hanmen ko para pimdai ban long pimdai ban bud ya ka jinglong kanaret junga ka jinglong kanaret ka jung pi ha ka jingmur ka jing perkat ha ka jinglong jung pi ha ka jing sneu ka jung pi ka pan long ya pi ban jungai no iwe na iwe ban jungai no no blai ban jungai no na ka balang kanai kadai ka jinglong ka bang yo I na uneu kon baret de namar kanai ka jinglong ka jungu ka bapan long yu ban jungai no na ka jingit ka jong blai ham ngama phiro la dang idan kum kanai ka jinglong klampep ngin sa jungai no blai ngin sa pet jungai na ka jingit jong blai ban na ka jingit jong ke ngin du no ya kata ka jingit ka jingit snai ka bau blai udon na ka benta junga ba jong pi hanrei habangi pe ya ka jingit jong uneu blai ku pa ublei ku pa wala daw kun udon kine ki jinglong ki baduna wala daw kun jungu la ino ya ka jingit ke jungu wala da ukun snu thu shu ya ka jingit ke jingit snai ke jungblei hanrei ka jingit ke jungu kalong klemput kalong klemkut kam kalong hi ka ju kumbawe yu nadu basdang hadu bakut but yo le sing ila ban I haba ukun la pet no na jing na ying le jong ka jingit jungblei kanang kampalan kanang kamjeleu ya ka jingit ya ukon banya ka bamanchwa den mata kadaw mid basngi u yeng ha jingkang u apet community lano ukon junga on one pai kajing I jong blei yanga bade piru kalong ha kaju korkom ko hanmen ko para u blei u ap community yanga bade pi lano bangin one pai hakane kasngi u ne ukon u balaja ukon baret ka gospel
ka khot aware ngai phi ba mangi ngi dei ban sim kan ka rai ba ngi dei ban ka jing snu thu yaladi ka jing long baduna junga nga dei ban ong ba manta ngan yeng no na kan ka jaka ka banga shong na kan ka jing long baduna junga na kan ka jing sarong ka jing waria junga na kan ka jing khwan lade junga na kan ka jing long nga dei ban yeng no nga dei badan ka jing su thu ya ka jing I jong oblei ku pa ladang adon kata ka jing su thu ya kan ka jing I jong oblei ku pa nga dei ban lech phai su dak bong ko pa ala le po persai me ngam da wa su ba men khot khuninga ngam long wo bet ba men khot khuninga han rei khot yanga kum we na ganong tore jung pi kum ba ong une khon sarong oria ngiru ngedai ban yeng na kan ka jaka ka bang shong na kan ka jing duna jungi na ka pop ka jungi na ka jing long breu jungi ngedai ban lek phai so blei ku pa lada mangi ngelek phai so blei ku pa klempep ko han men ko para un kudup un piam yang abade pi un pendap un penbiang yang abade pi un ai ke jing isnei un ai ke jing kurku ka ba manga ma pi ngi don kam ha ka ying gasem ha ka jing im bamarwei ha ka im lang kasalang ha ka balang ke jungi ko han men ko para token ha ka ne gesngi par kumjur kat bang dang don ha ka ne ka ayam len token ngin persang token ngin leteng da ka bor breu jungi berkum juru da ka bor breu jungi ngin phai so blei ku pa ngin IT ha ka bor jong blei ku pa balang ba ka bor jong blei ku pa bar ka jing sul thu ka junga klampep ngila ban ino ya kine ka jing sarong ya kine ka jing oria ya kine ka jing khwan ladi ki bang don ha ka jing em ka jungi ka ba pen long yangi ban jungai no nau blei ka ba pen long yangi ban du no ya ka jing ka jing isnei ka jong blei ni duai ha ka ne ka sngi berkum juru hakis ban sebut jong ka jeng em ke jungi en yoro yau Jesus Christ. Amen.